Ka Voice of People Party lani ka VPP lingba o Presiden Jongkau ba Arden Milar basayo moit kumba 8 pau hakmat ki hajar mod ki ba nagaleng kabri o new trap ha kini ki kindet sngi ki balalej ba un sedang ka jinge ki ka jong u da ka jing songsha tangan ka ba klembu sngi halor ka jingsha kan taj ka sarkar banyak keren ya ka reservation policy bat ka roster system kumta menta ka sngi ka bade ka arplay tri ujemmang arhaja arplay ulah sedang gajing yaki gajong u da ka basong sya tangan hakmat sekretariat agan gajing sedang gajing yaki gajong u la senran langru ki para nongkit kam ka parti VPP ipai ba ki ba kenthop kilong kami ki riurang ba bat ki samla nagaliang uba Arden habapan pau ya gajing keren gajong u sya kilat sai kebor ulaong ba gane gajing yaki gajong u kan omkut tang menta kasngi Henry kan yai peteng ba gajing sya tangan ka ba klembu por susu laong ru ba ka sarkar ka de penbaik dok kloi ya ka reservation policy bat ka roster system